Bad lane la ïoh mah ïoh kah phi tu mera. Te peit paralok. Kane ka dawai kaba ngam ju pat pyni ïa phi hapoh ka YouTube channel. Nga trai ruh ba phim pat ju ïohi ïa une u jait bat. Tan kham jan sa. Peit ha kine ki sla jong u long kumto. Une u kynbat u dei ba khlaiñ bha na ki kynja kynbat baroh khoit, ki dawai kynbat hi dei ba khlaiñ bor tam. Peit thuh bha ki sla ki long kumto. Ïa siem bad ka sla tympew. Kaba u ïa pher luh kata. Ki nongshet dawai kynbat ïa une u jait kynbat ki kham salia ban ki bhoi shane lei ki salia ban shet ïa une namar ba une don ki ong u dawai khyllung, don ki ong u dawai thied. U kynbat thied une pisa. Te shuwa ban tih une phin leh kumno, phin hap ban kylla shuwa kumto kine ki sla. Kylla la kyrdet kumto. Haduh lai tylli ki sla kumto. Nangta lai tylli kumto te phin sa tih. Sa tih sa shim ïa une u thied ba shapoh. Sa shet ki dawai. Kano kano ka jait dawai, kano kano jait jingshitom. U ïadei lut tang une shi jait. Lada phin shet da une u jait kynbat hi. Phin tip ka dawai ka jong phi ka la khlaiñ pura bha. Kano kano jingshitom baroh khoit ngan ong kynmaw bha. Dei tang da une kynbat. Da phi shet kino kino jait dawai. Kynmaw ban shet ïa une tang ba phi dei ban lang wat ju shet kulmar mo ïa kata te ngan ong lypa. Lada phim tip wat ju shet kulmar. Nga shu ïathuh ïa phi u dei kynbat, te lada phi tip sa pyndonkam. Te lada phim tip une u jait kynbat, phin tip u trei ïa lade hi u nong ai dawai. Wat nga ngam da kham pyndonkam thikna ïa une, da nga pyndonkam te ka biang ïa nga te nga tip bha ba ngan shet kumno ngan shet, nga tip bha ïa kata. Te ngam ju kham pyndonkam namar ba ngam ju kham lap hi ruh, teng khat kumto da nga la wan sa khlaw kumne te nga lap. Te kumta une u jait kynbat phin tip da phi shu buh mynta phi pom dieng pom sieh sha khlaw sha tap ruh phi ïohsngew kito ki jingsawa ba ka pah ngi ong u maw sawa. Te u dei une u kynbat. Une da phi pom tak tak u pynbud lang tak tak, da phi shoh maw thlup thlap u pynbud lang, dei une u jait kynbat peit. Te kita ki dei ki bynta kiba nga kwah ba ngan batai ïa phi, ngan sa batai bniah ha kawei ka por. Tang kumta to, khublei shibun.